Kajing jahap kali halat sokbar kabelaja haka khadru tarik unai luar arja arpau mensengi balang haka ba driver jong kani ka truck dumper kabadan ya number ML04C san sau kendai uladu no yala ka jong kajing em ka ba koridor bat unong but jong kani ka kali ulaman saujur bat udang dan mentah haka jaka ayu somar ha sibil hostal Shillong bat ya kamet uni urang ba balaklat no latep dan buram da kasnong sa sniang rengkat ki bahayeng hasem kata hak khat pratarik unai luar arja arpau. Hak bedai bak ni ke jingja ki samla jong kasnong sa snyang ki pen pau ya ke jing sosi jur. Bat kilalai ru ban aiman siem ya kani ke yeng kasem ke be kendu ya kum kani ke jingja bam shimpoi perkan. Na kaliang urang bak snong jong kasnong sa snyang west jang tehel bak Ronas Rabon rengkat bak katukat ni kiri rong bak jong kasnong bakum juru ki samla jong kasnong ki pen pau ya ke jing songu bat ki ai ku blai kerpang ya baro ki no punya jong kasnong lat sok bar bat ya kipai ba jong kasnong bat ya kikat tu kat ni kibedan benta banyarap ban solam hakum katu ke jingja ke basungsi menta nginyok sengau kat tu kat ni ke jingkran na kaliang urang ba snong jong kasnong sa snyang ba Ronas Rabon kor ngikum ka snong sa snyang ni kan mau baha ka met kan do tereng benai kendai bagadon ke jingje basngau sei ha snong la soba ba gadon ke jing orgali ha ka ba driver ba nong bot jang ne ga kali bade ki kon jang ga chnong jang ni na ga chnong sa sne ha ka ba driver lakhlat ba nong bot jang ne kali ba chitom jor halor ga ne jing je ba sngap se na ga lem jang ni kum ga chnong lambat kiba hayeng sam nimla ban klat ya ga jingle bah jong ga ne chnong so ba lat so ba nadu urang ba chnong skat re chnong lambat driver banyak ya ka ambulan lambat ka polis departemen jong ka so rai ngi na ga liang jong ka chnong sa sniang lambat kiba hayeng sam ni pa ni snau nu ka jing kublai kerpang ya phi ya jingle pha jong phi ai ba ne ga jingle pha jong phi kan long nuksa ya ki we pat ki snong bat lam bat ya ki snong jong ni ke tangum ta hi nga singa ban ai ku blai ya phi ya ki jingle pha jong phi blai don kat bat phi bat yang ilang ro kum jo bangen islam ha ki jingle pha pat ki jingle rap ke liang ya ki we pat ku blai sikun